Kilai Ngut ki MDC ka Kongres henin ka sngi thodieng kila Weng no ya ka Jingkyrshan ya ka seng NPP ka balalam khamat ya ka KHASI Hills Democratic Forum ka balong ka seng sanhima ka basenshar senrop ha KHADC. Kilai Ngut ki MDC ka Kongres ha KHADC ki kenthop ya uba penshingan NCM uba day u Deputy CEM uba Ronnie V Lingdo uba Longru u MLA jong ka seng bad uba Victor Rani uba layasno bad ka Kongres hadin ba ula no ya ka NPP. Henry kanigarai belashim da ka Kongres kanum kta AA ya ka seng ka basensyar senrop kabadang beteng menta da ka Jingkyrshan jangki khat Ngut ki MDC ha ka council kabadon laipo Ngut ki khon ha bakren shikilat pathai khubor ha Kongres bhawan uba CM ula pentip ba kum unong yalam ka seng sanhima ula let ban IT ya ka shithi sha u CEM ka council uba penyaj sing CEM da ka ba pentip shapang kanigarai jang ka seng ban Weng no ya ka Jingkyrshan na ka seng ka basensyar senrop ha ka council kumpul para parti leader juga Kongres Parliamentary Party yang ada siapa bapaknya Sinsim, badai juga juga KHDF, banyak yang ini hadir bang ke parti Khadc, bantuan orang Jingkyrshan, kumki dukot juga parti, dibagi aman penkongu ia dia parti, ia oh bagi ia Weng no, ia Jingkyrshan, buat KHDF, ngaduk betaka janmit.